Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. U Myntri ka tnat kam poh ïing u Ma Lahkmen Rymbui mynta ka sngi u la ong ban na ka liang ki bor pulit ki dang pynlong ka jingtohkit halor ka jingsuba ba la don hynñiew ngut ki nongbylla napoh ka jylla Assam kiba la shah tep im ha kawei ka krem dewïong kaba la rim kaba don ha ka shnong Kemplen jong ka thaiñ Sutnga, East Jaintia Hills. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Ma Lahkmen u la ong ban na ka liang ki bor pulit ki la ïoh ban kem ïa u trai par dewïong, hynrei namar ba u dang ïoh pang Covid-19, ki pulit kim pat lah ban tohkit ïa u, hynrei u briew ba la suba ba pyntrei ïa katei ka par dewïong u dang phet rieh. U SP jong ka Silchar mynnin u phah jingtip sha u SP jong ka East Jaintia ba hana ba ki don ki nongbylla kiba shah tep hapoh ki par. Te mynnin hi ki pulit napoh East Jaintia ki la leit wad jingtip, te ki la leit wad ïa ka jingtip, te ynda poi, hynrei namar ba jur slap kim lah ban poi shata. Te mynne mynstep ki la leit bad ki la peit ïa kita ki suspect kaba ki suba ba ka dei hangta. Kata ka dei ka krem, ka dei ka abandoned mine, ka dei ka krem kaba ki khlem tih dewïong shuh. Te imat ba lada don shisha kita ki briew kiba tih hangta, ka mut ki mut ban leit pynkhuid ban sdang biang. Te hynrei haduh mynta namar ba ngim lah ban tip namar u trai jong kata ka par mynshuwa, ki pulit ki la rah ïa u ban tohkit. Hynrei la rah namar ka kum ka protocol ki hap ban test Covid, ynda ki la test, ki la test ïa u pat ki shim ba u don Covid positive. Te mynta u don hapoh isolation center ban tohkit, ym pat lah ban tohkit ïa u. Kaba ar, ïa u sordar ba pyntrei kita ki jaka, ba suba pyntrei kita ki jaka, kita u long absconding, kim lap ïa u, ki pulit ki leit wad ha ka ïing sah jong u, kim ïoh, bad ki la mynta ki dang thret ïa u ba kin ïoh ki jingtip ba ki don shisha ne em kita ki briew ki dang don hapoh krem, lada ki don katno ngut ki don, bad kaei ka kyrteng ka jong ki. Te haduh mynta ka long ba ki jingtip, namar ym pat ïoh kem ïa uta u sordar, ngim pat lah ban tip namar ba ïa kata ka krem kaba don ruh ka long ka dak u. U dei u K Sharma. U sordar u dei u Nizamuddin, ngam kynmaw ha. Te ka u dei kyrteng jong u, u dei uta. Te hynrei kumba ong mynne uta u trai jong ka par uba trei mynshuwa ka long mynta u long positive, don hapoh isolation ward, center hapoh Khliehriat. Katba ïa uta u sordar pat ngim pat lah ïoh ban kem. Ynda la ïoh kem ïa uta u kren, ba ngin ïoh kem ïa uta u sordar, ngin ïoh ïa ka jingtip kaba bniah. Don shisha ne balei ka long kumta, ha kano ka dur, khnang ba ngin lah ban tip. Hynrei ka jingshisha ka long ba kane ka dei ka mine kaba ki khlem trei shuh la bun snem. Te imat lada ki don shisha kita ki briew, ki mat ki leit, ki mut leit pynkhuid ban sdang biang ïa kane ka jingtih tuh. Hadien kane ka jingkynnoh na ki pulit Assam, la don ne em ka search rescue operation hangtei? Ki pulit na ka liang jong ngi bad ka district administration napoh East Jaintia ki la leit peit, ki la leh ïa kaba donkam bad ka kumba ong mynne, te ïa ka jingshisha ngin sa tip hadien, don bok ba ngin ïoh kem ïa kine ki briew kiba ïoh khamtam ïa uta u sordar ba ngin tip don em shapoh bad ha kano ka dur, nang ba ngin ïoh ban ïit ïa ka jingshisha.